Naka gospel jong Matthews, kalenong kabahan riu dekat kat saw haduk kat san. Naba lada pima biki pop jong kiweipan, ukpa beneng jong pi, unmap yaki jong piru. Hendrai lada pima biki weipan, ukpa beneng jong pi, amap ye pi. Naka gospel jong Lukas lenong kabahan riu dekat lai puhnyo. Wat bishar yaki wei, bat ublei bishar ye pi. Wat penram yaki wei, bat ublei penram ye pi. Tumap yaki wei, bat ublei map ye pi. Dakaba puson yakini ki dekat naka ketien jong ublei, tungin ya pet menta yaki lat kilenti bangin la ban map yaki para breu kumba ublei ulama bengi. Kajing pediang babaro ki breu ki don la ki jong ki jing duna. Ki jing kmi lenti ki alam yangi sya kajing sngosi. La tho u Alan Berger u nong tho syapang kajing kerni bat kumno ban lait naka. Kei ka ba umut ban ong kalong ba bun sen ngi pun ya kajing dom hammen sim ya ki wei namar ya kei ka ba ki le. Hendrai namar bangi kmi lenti bakin le hakata karukom ka ba ngi kwa mangi bakin le. Kum kanuksa ngila ban kmi lenti ba uparalok unlong uba iet bat uba sumar bet lani uparalok un kersan bet barabor. Habakim pendap ya kita kijing kmi lenti jongi ngis ngausi. Hendrai kajing ka ba shisha bun sien kalong kajing kmi lenti jongi kajing long jongki. Sakawai pat kanuksa kikmi kikpa kikmi lenti palat na kikon bat kikon ru kumjo kikmi lenti palat na kikmi kikpa. Hendrai hateng kini kim urlong satya. Ngi hapan kan mau barabor bangilong tang kibreu kibadap da ki jing duna shirenyeng. Ngi tok ngi syukor ngi tamput ngi pensngosi yakiwe bat bon ki e. Kajing pediang yaki jing duna jong kibreu kaya rap yangi ban nam bitar. Kajing sngotu ya kajing bitar. Kidau tenrai jong kajing jenjar kilong kajing kwa brai, kajing kentat bat kajing shun. Kajing shun jing pihun kamtam kapen snew ya kaperthei bat ya kajing suk. Kaya lam syaki ki bashir kei kum kajing le don bor bat kathma bat ka bam ru ya ki mensim jongi syapo. Kajing bu nut lani kajing bat ya kajing bitar kalong kum kajing bat ya urenga ubarhem. Da ka bakermen baun penmong yau para breu. Ha kajing shisha dei mangi hiken kiba ingkong hauta urenga ubarhem. Ngila ban bu shun yaki wei, ngila ban perkat yaki kibala depja ha kajing im jongi. Lani ngila ban sngo ketang yala kajing im. Hendrai wat langi bitar katnu ru ngimla ban penkela yaka kabala lekno. Kalong kumbangi di yaka bi bat kermen ba wei pat unyap. Da kabangi puson haduk katno kajing bitar ka penjat yangi shimet bat ya kaperthei baro kawe ngila ban yoi ya kajing kordor ban penjam ya laki mensim bat ban ya map para breu. Kajing map kamde kajing telot kadai kumno ngi pelat ya lade na kajing sya sensyar ha kajing pihun. Kajing sngoto ya kajing perkat baklah. Don kibriu kibala ban ma beki wei da kabasuk. Hendrai na kabenta jongi kibabon kamlong kumta. Ngila ban perkat bangila ma beki wei hendrai hadien ka jingdom lani ka jingbitar kawan pai biang. Ngi kibriu bun sen ngi tau ya ki jing jenjar halade da ka perkat ya ki jing ni ngi penhe ya ki kibam short ler. Ka jingbitar teng kalap yangi hendrai kambun sin ngidei mangi kibawat yaka. Tungin yang mudur shipang baka jingmut jing perkat jongi kadei ka keper kaba itenan. Ngila ban ailat yaki jingmut kiba kongpong lani ki jingmut kiba snew ban ya lambak kelayangi lani ngila ban wengnya kita baro bat ngen yada yaka jingsuk jong kambensim. Kani kadei hangi bangin jet. Kajing map kesedang daka mon bajuat. Hendrai ban pen ya kata
kamut ban penkhoi ya kino ki jing perkhat ki ba persang ban ya lambiang yangi sha ka jing bitar. Lada kamen sim bat ka jing mut jing perkhat jongi kam scam triang ban map ya ki wei ki bala penmong yangi ka jing bitar klempep kan wan phai biang. Ka jing kan mau ya ka jing bha haki brio. Ka jabi yang jongi bun sin ka kampen let jing mut haki ki ba sneu ban ya ki ba bha. Kani kala ya rap ya ki brio ki ba menshwa bakin long barabor ki ba husiar bat ki bala penkre haba wan ki nu ki jing sneu jing sme. Henrai mentah kani kala ban pen mansau yangi. Kapen long yangi ban pen let jing mut haki jing duna jong ki brio kat ba ngi ino ya ki liang ki ba bha jong ki. Uwei uba penmong yangi shisien upau kum uba sneu tam hakmat jongi. Wat lada kim long satia kumta. Habangim yoi ya kajing bha haki para marjan jongi ngimla ban maap iki. Henry kajing shisha kalong ba baro ki brio ki don ya ki jinglong ba sneu bat ki jinglong ba bha jongki. Ladangi persang ban klat no ya ki jingmong baro nila ban yoi ya ki jing sneng ki bangi yo nakatu ka jingmong jongi. Ngijulap barabor haka jing em jongi baki tu ki brio ki ba penmong yangi ki penlong yangi ban kam klan shu ki arab yangi bangin long ki ba kam start bat ki ba kam sngoret. Wat ka jing sngow si ka ba jeru kala ban long ka jing kerku ka ba kraw. Ka jing jit ya ka jing it ya ka jing shun. Barabor ngiju penpai ya ka ba sneu da ka ba sneu. Henry kane kan ya lam sya ka jing ya pat ya pra bat ka jing sngow si. Ladangi penpai ya ka jing sneu da ka jing it ka mensiem jongi ka jai bat kan don ka jing suk barabor. Hoot kalong ka ba ban le kumta. Henry ka jing bu nut ka jing shun bat ka jing bitar kalong ka jingkit ka bakhya na ka benta ka mensiem jongi. Ka jing it kamut bangi don kam banya im sadhai bat baro ki brio klam da jet bha. Henry kamut ru bangin isi yaki lane ban bu shun yaki. Ngila ban it yaki da ka bangi duai bat ngikit bokit ruyang ba kan don barabor ka jing suk ha ka jing im jongki. Wat lada ki yai beteng ban penmong ni kentat yangi ka jing jet ya ka jing it kaya rap ban penkot yangi. Ka jing map habala le da ka jing it ka penkala ya ka jing bitar sya ka jing sngoret bat ka jing sngoret kaya lamengi barabor sya ublay ubadap da ka jing it kerhai na ka bentaki brio bat ka perthai baro kawai.